Shubor nakaslem jong unongsan hima. Katirot Singh's Emily Death Anniversary Committee Himanong Klau Haringkat Kajias Nok Tilang Baka Center for Historical Research Sinot College Shillong Agasi Sajjan Clarake Yagalingku Si Klad Bashispa Propinyo Jo Tirot Singh's Em Ashwa Jo Gajalang Patba Kaladon Gajingbu Sentio Hakmat Umat Dur Jo Tirot Singh Anong Klau Du MP Garaja Sabha Dr. W.R. Karluki Haringkat bat kirang ba jong ka kurs Emily ki bakrau ki batri ka himanong klau bat ki wei. Habakran hagare ka sngi Dr. Karluki loong bagari India hadin hinyop san snam balayo e ka jing lai lut kalabu e ka thup ka badan kumba shispa khat san ngot ki rewi le lai lut kari India bat ka kerteng jo pa em tirot sing ru ka dan hagare ka thup. Ulong bo pa em tirot sing de rew shlur bat rew krau jong gari ba ka jat ban rew bat wat lau la khlat chispa prapnyau snam menta nrei ka bensim jung u ka im hadu gini ka sngi ula benrap ru dak baong ba ka jela ka kan mau burom yau new rew krau bat kumju ru hau new snam kari India ka kan mau burom yau new khon dap shenrang jong ka himanong klau nganum kran slam magani ka por namar pila ju sngowi ka jingkran na kalian ka kurs imli nganum batai ya ka jinglong jingban jong utirot sing Henry hakani ka step ka pementa ka long balik si kani ka jing rekhi ka jongi ka jing dap chispa propinyo ka lingku sniap jong sim bakrau jong ka jat benri ka jongi ngidon tangkum ni kumbang idon hakani ka sngi ka pementa lada ja baka snong nong klau lada ja ba usim jong ka hima nong klau kim dan shu ka jingkit kli naga benta ban ken mau burom yau niu ru krau ngasngo baka jat ben riu ka jongi kan sayap no ha ka wei pat ka ski nama kata ka daw nga kentu ha ka ni ka por ka bamenta ya baro lang ki khun ki hajar jong ka hima no krau kerpang e ba pin snow ha na ka wei ka snam shi ka wei pat pin shim baka ni ka ski ka kerpang tam haga jingem ka jong pi namar la deja bangim dan yo ba komunir u klawat jong kari ka bamut ngi ngamla banlong kumni kumbangilong u chief guest jongi Dr. W.R. Karluki ngalai kendu hamariau dang hakini ki badai ki bladap no ngakermen skam baka jingwan yuk kejat ka jong pi sa hakani ka jaka hakani ka snong kabalong ka snong kababaro ki khmi kabalong ka dak kabawei powei khun hajar jong ka priu hanyo trap lana kim poi menta lani la sham snam hagawei ka sngi hapan poi hagani ka jaka namar baka snong nong klau kalong ka snong kabapau nam kabala penmi yau riu krau jong ka jat ben riu barga kermen skam basa wat num le pai thli negani ka jaka kabalong ka jing ngiu ya pi batru ya ka jing elam ka jong pi kumunong elam jong ka jat ben riu ka jongi ban represents hang te ha ka jing dorbar thawan ka he du jong kari ka jongi parlok bai ha ka ni ka por ka mentang iladap san pau tli kisnam kay kabangi ngidon kam banle bat kay kabangi ngidon kam ban ong habang hipet ya ka jinglong jingban hang ni ka snong hang ni hanong klau ki officer ki nong mi khmat ki wan bat ki let ki wan ban yu kejat hagani ka jaka ki khun ki hajar ki wan nagawai ka snam shakawai pat naga bentaban celebrate ya ka bakum kani ka ski Henry mentangi asno ya ka memorandum bat ngisno banai kuble bahadu mentang ngimpat ui ya ka renyeng renyot ka dur ka bapura nadu kli hadu kejat yau ni riu krau jong ka jat berriu ka jongi bau ni yang hang ni hakasrong hang ni hanong krau ngimuan hang ni ban pensno sarong yala ka jong ka kurs imli Nai ni wan nang ni naga benta ka deiti bangi dei ka long do long snam ka bom ju song that Henry ka de ka jat ben riu ka baju ya le naga wei ka sngi shaka wei pat naga benta ka daw ba jong ka jat ben riu
Kawai ngakwa ban ong ya pi khmat jong pi ha kani ka por ka pamanta kerpang ya ka snong nong klau kir khot jong ka executive committee ki seng samla ki seng long kmi bat ki wei pat la ja ba ma pi phim don ke jingi tli pedang jong pi don ke jingi pet khmat i wei pi don ke jingi tan tlai wei pat kani ka death anniversary ka man lau snam ka pi ju penlong ka mut kanom long kumni kumbakalong ha ka di ka por ka manta ngasngo ba ka dai hok yangi bangin a ki jing thap ti ka jam ya ka di ka snong hang ne han nong klau ka jong ka thame ha shwa ban i ye ki wei ka ban ning kong tam ka bau tiro sing la pen pau si ka perthei ya ke jinglong satar ke jong u ban it ya nga bat ya pi ban it ya ki wei pak nagar man skam ba kani ka men sim jong tirot sing haswa bangen it ya ki wei ni dai ban it chwai la ka jong ka jat ben rio ki babon ki brio ki bakum ki ki sngi ni ki penlong ya ke jinga kwai do kajing kwai do yakop pisah hasil enter kat bangiwan na kini kejakangi i harut surok kajing pen kwai do ban yakop ban yok pisah kisar khaibha kidan pat kiwei kibla penbet hala kijong ki program henry hajaka ban wan hakani kesnong naga banta ban penpau si kepertei bamangiru ngilong kesnam naga banta ban buat ikidin jat jong riu crowd jong chat pen riu jong ni henry ngimwan kilang dan bun ki khun ki hajar jong himano klau bat ki weipat naga chat pen riu jong ni ki bom juan watan sisien ki bom pat ge ya gani ka strong hang ni hano klau kinong elam ki wan bat ki let anda ba ki yang haransan ki pertai dri ki pertaban buat ya ka dinjat jong tirot sing simli ka jing perta ka jong kipat ka don la ka jong kanong rim kam dei na ka benta ka jing yonong jong ka ribat ka jat ben rio san pau tli kisam ngilada panyat ngikwa bani bagani ka snong nong klau kan kring om dei tang yaki para khasi ki jongi henry kan kring yaki wei pat ki jat ben rio bakin wan ha ka ni ka jaka bakin long ka jaka ka ban penpau seperti bamangiru ni don yau riu krau uba syarkai tam haga jat pen riu ke jongi Tiap le em ba ka kti jo u don ka jing deformity ka jing sitom nya ka kti henry kata ka jing sitom ka kti jo u ka klem yang ban pen wit u ban long u nong ya pom thamau ba slur but uba ai ka jing ya ka jing passion jo u ka jing e jo u ya ka ban ya sho na ka bantai ka lai lo jong ka ri jo u dia uni utilot sing uday mentang semua bagi ke government of India kalau kuat ban or kalau lihat ban kalau buat utilot sing as one of the unsung heroes jongka ri India jongi dengan setelah ini ke ketian unsung hero because haga nadu arajar kanyo let's say di manganu kong penokam ini ke ketian unsung hero habang keren pang kini ki kini kelawat keri jongi kiam nong ba utirot sing but ki kasi ki sipai jongi kasi ki besho na kaliang jongka INA persya ya ka ri pareng di hakani ke hanusnem nado macam snem sedang tu azadi ka Amrit Mahotsav di ka azadi ka Amrit Mahotsav la sang government of India ban ai kani ka focus kani ka attention ni ka pen sutu ekibrio ya ka noksemiang jongki ni ki real klawai jongkari India kiba keketing jongki ba keting le ke jongki ki kamba jongki klem room jongki kot history ni ki kot textbook jongki school ni ki college hapori India dika ka babyang kani but
Keren ini unsung heroes ru siapa Assam, Shalakno, but kiwi ki Jakarta jong dari India, but kini kamtang kini song boong kini seng long seng emli mentan ke kurs emli ke desi shah bangin shim kabu mentah ya kini ke azadi ke Amrit Mahotsav ba in bo pressure ke government ba lada ki ongkum ni ba Tirot Singh uday one of the unsung heroes jong ka re India tika day kamtam ba ka government jong ka state jongi lani jong ka government of India ba ka no sanyang haki grants ni haka jing ai pisa ban shna ban kambha ya ka jing sakan mau jong Tirot Singh hang ni hapo nong klau di hakikat history hi jongkari India dan duna bah kijing torch pang kini kibriu seni siapa Northeast India jengi wat Tirot Singh kiang nong ba patogon sama hang ni hapo kini ki tan jengi kata jing sot ho kum ka jing ya short lai lot jongkari India kampat poi seni because ke freedom movement jong ke India kajing ya show banya yo ke light load ke sedang ha snem shihaja praspa prapusan hendrei shwa kata hakin ki lom jong ke ri khasi jangi la don ki klawai kum u Tirot Singh kan ki breu ki jong u bor mane ba ki wei ki bala sutho ya ke jing ma jong ka jing wan jong ki nong wei seki lom ki ba kho ki ba suba ki ba baha ki ba tenak jong ka ri khasi jongi la don kum kita shwa ba kan sedang ka freedom movement ru hangni ngilai I kita ka jing ya no senyang to ki bri jongi but Tirot Singh la pen I wa la daw dong diu khana samla ula pen I kata kajing long responsibility jong u kata kajing kit clear ka jong u yaki pa ki hajar ki jong u but ula shna ula pek bha ki boundary jong hima ki jong u but jong ki wei ki hima but ula shimi ki an la pen mi ki an ban yarap ya ka jing mya jong ki breu jong u hapo nong klau ula kedon ke hima darbar central jong u henrei ula sedang ski local darbar ki darbar snong but ki jing but ki jing mai ki jing mia ko boongi mentan ru ki ba let's im ha ka ko jong im kita baro ki wan ski darbar ki berit ki darbar snong balakit ki hadin saka darbar jong im di hoi hapom ni crunch pang David Scott bun ki break ki dom you David Scott hendreng ni dem sutho bo David Scott u ki kasi mo u ki kasi but bun ki bo u klem yo I un klem le kedai ba u klem tip ke bun sin ke dia dan ki sipai jo u but ki breu ki jongi u David Scott u tip hadin di Henry David Scott u burom ya u Tirot Singh and lengba jong David Scott u Tirot Singh u kumngat ban kular ban ailat yaki pareng ban shna yak surok nang teina Kamrup Assam Shasilhet lingba ka nongklau di hadian bagi don ka darbar ula sutho balakum bakla bale hap shimika yaka ka decision jaga jing tip kelum baro jong ka darbar ula susi u David Scott Henry ula kongo nongkong Henry nantuk to por u David Scott ula sedang ban perkat arsin yaki jing tmu bagi jing le jong ki pareng hapo hangni hapo rikasi di don ki daw beli ba kading kamwan kan ka thama hapren ki khasi bat ki pareng khot ki Anglo Khasi War 1829 to 1833 ko wei na ki kading pur jong ki pareng shaka ri khasi jing suki jai ki kam jong ki sele kumta jai mata mangiru kum ki breu hamanta ham clench phang ke bang kren manta kadai ka long ka jing sneng yangi bangim dei ban long ki breu ki ba song sadhai ki ba prakhat ba ka ba bahal baro ni de belong ki breu ki belong adakar ki breu ki ba sotho ki breu ba pulikot khobor ki breu ki ba
tip iki rights jongi ki khasi ba bangdam manu unong way unam la satya ban shim ya ka jat ya ki hok ki jong ki khasi jongi kani ki persang yu ban penlong yu ban ong ba ban bo un shim ya ki pareng kum ki trai ki jong Henry u Tirot Singh tre de lele ban ong kumta bat kumbangi yasko na kijing itu khana ki ong ba u Tirot Singh u ong da ka ktien ka ba bha ban yap kum breu ban light loy ban em kum us mrang di kata kajing kren kapan kata kajing sim e region kumno un em kumno un pek ki bre kumno un sharai kumno un rule un pek sumari ki breu ki jong lada ila die ulong umrao jong ki pareng dia hadir kata ulai lam yu shapo forgery court hapo Guwahati anda kila kit yu shadhaka but bun snem ki ong ba ulai yap no ha arpo kandai trek o march si haja transport lai pusau Henry David Reeds emle ulalap eka date kadai khanyo tere Julai bo si haja transport lai pusan kadai la shai mo tu David Scott Tirot Singh uklad ha khanyo tere Julai si haja praspa laipo san dengan seperkat marai ngong uniu beriu ukon prangsi mo hapor bu yo ai terus belong sim kat no adon ki plans no adon ki kunting temu ju man pen bhai ka hima ju Henry Shu snewbok baki wan ki pareng but snewbok ba ka ri pada ka wan ka jing but kita ki beriu ki baro ki ba ki ba ai ki jing rap yu ki hap surrender way by way hadien habot Henry hangta po bu shong marway ki ong bula ban shong kure mi ga kun si madaka Henry ngadon ga jing snow ba don ko kum kan drama tu hamlet barem nganam bakla ki pen i ba David Tirot Singh u yang ha ta jing hangyet ba u pet shari khasi ba u yang pet shari khasi ba u perkhat ya ki lom ki wa ki deng ki se jong ka ri khasi bat ki pa ki hajar ki jong bat na tharai ha ka por ka no bu yam so si ba upang nur ba unum yo sho ban le phai sakari ka jong ula ban le phai la dau ong bong long brau jong ki pareng hare da lele kwa ban long brau jong ki pareng tu hab do mde ta ka hima jong hab do e ki breu ki jong hab do e ni ka jaka ka bi itana jong ka hima nong khla ti breu la ya Henry ka bengin yo na kani ka jing len ka jong ka dei bangin long ki breu ki ba shlur in long ki breu ki ba adakar in long ki breu sha ki ba edri mde sha ki ba shuktang shukran hare ba pen ha ka jing long ki jong ni kimde ki breu ki ba it's by bon ki breu ki ong ki edri Henry hapor bala ice by ya ki klet no e ka jing edri but ki de ki breu la jong de ka ni ka jing ka karpat ka jong ngaru hangi ka por ba ngim de ba long ki breu ki ba it's by hoi Sbai ki kapisa ka dong kam mengin treshitom bagin ka jing ka babha Henry kam de ka pisa hak ba ben dieno ya ka ri ka be ka jongi ki kon ki seo ki jongi haka lawe ki long kumno ki long sha ki long tong kum ba ong so tham ki bantan ki long kim rao hadin habot de lele de ben long kumta ban what I ya ka sacrifice ka jing len jong Tirot Singh ka jing slur ka jing ri jong Tirot Singh bakan long ka jing sem Kri India hadin nyau khosan snem biar lai loy kila bo ya kelis na lor ki breu ke bahakmat ka jing lai loy kum jong man pa Gandhi katukani kila lap bat bo ya kelis kabodon kumba Chispa khasan mud ki reu yele lailo negeri India bat negeri ke jongi ke kerteng ke jong pa Tirot Singh ke don hakatakalis bat mentani ngang kren yo PS donga bon penyo yo galis lepo ka
parlimen bat ngasia keren bat jong sordar ning jong paim nangala yo yakini kilis paim Tirot Singh udeu reu slur bat kumjoro ureu krau keri bat kejaj ben reu kejongi hoi ula klat la shispa prabhumyo snemta henry kemensim jongu ke im haduk ni kesni om tang bapikan mau yu hakani ka snong ke ungu nom klau ka stiet jongi brok ko wei ke kenmau yo pa im Tirot Singh da ka ba shuti hakani ka sngi ka ba khlat upa im Tirot Singh ha brok ko ke stiet bat kumjoro ha unius nem kari India ke kenmau burum yo new hon dap senrang jong hima nong klau hoi ngam keren so ing history jong PM profesor la keren kawai ka bang akwa ban hang ni kalong ha ka ju hi ke tukar sur ba irang ba kur ba aiban semle na katai kathan kansi ibulong sekretari jong ko kur ka kathan balai bakat ya keni kesngi keban kenmau ya kejing yap kejong une ureu krau ukon dap senrang jong keni hima balai bo pait ba tangkat ni balai bo pait ba tangkat ni keto kesngi ngapoi sejuai kung wei ni ges hakabe ding klam ani upait ba ni hajar balai ngila poi haduk ni kerdan kum kejaj benriu bangi be sikita masa ladawan ra dau DJ ngamtip kumno kalong kani kalong kapamai kejaj benriu kejongi KY upaim Tirot Singh yang ikum kejaj benriu kabangim la so pensiu keliang upaim Tirot Singh ai yala kajing im amdai nak benta jong u shimet ai yala kajong kajing im nak benta kari bat kejaj benriu nak benta kalawai kejonga kejong pi ai yala kajong kajing im tuan ai ba kani kan long kerong tamasa hani ai bakani kabau la phai la kajong kajing im kan kersoi ha kajing im kajong ikum kajaj periu bat nga khmi lanti basachi sien tharai bin khot enga bat nga khmi lanti ba kham tam nga tharai tong la hima nong klau la viwan kane kamadan kanum dakso kum baki ong manne ha kane kasngi ki breu bila slei mo banlek sekata khwai dok kha pila ban yo rai kani tang sisngi ha ka sisnem ngakarpat ai bakani ka jing e ka jaj ban riu kanum long tang ni grembiang sentur ai bakum bo pa em Tirot Singh na ka jaj ban riu ai la ka jing em mar balai ba ka donut jong ka slei da ka jing e ya ka jaj ban riu bat kan mau ba la de kwa shisha ban the buram shisha yo uneu klawai jong gari ke jongi pidai ban wan ban pendap yang ni kamadan ha ka bat tang hang ni kadon ke ying ke jongu ngatrai ki dorbar kila bandon hagre ke jakal ni kata ke ying jongu ke bagi song ke por bani perkhat kumno banyele benyada yagri bat kejaj benriu na kerpat ya pi ki badon hang ni ra ekne khubor kat spe philai bat de kersiu thia ek kejaj benriu kujongi lomkum ta ladengim nang ben burom ya ki riu rangba
lani ki khla ga wai ke jongi ki bala ai ya ke jingim ke joki na berta jongi ngam tip kum ke jat ban riu sano kin poi ko wai ga ma kwa banong phi ha ke jing ya dai baru pa em tirot sing what I kum ki oh tin pareng don't make pa em tirot sing a man of history what I ba pa em tirot sing un sudai utau breu jong history hoi hagi wei pai ke jat ban riu haga baki pule ya ke history dai ujaj ukenja jonga jong pi ula bandai ubreu jong history handrai hanga pi ai ba ka mensim ke jong u kan im ke mensim jongi uwei ka wei ka badai na ke jat bandriu khasi bat lada kata ga dia long ngada khmi lenti bersien bangan wan ngani i bo pai ba bo bon udap ya kini ke jaka hoi ila di mau ngelak don politician balai election ani ki breu ki wan ki sat ki bahado ba itu itau so handai kum gani sni kene kan ke sni ke baki breu kum bonong chiwe kiri ke jaka ke bakhayu ke jaka go he yu kedai ke jaka kentang ki breu ki wan ki burom ya uta ureu krau lani uta uklawai joki ubasya yala ke jong ke jing im na ke benta kriba ke jai benriu bangin burom yu yidai ban burom da ke pen i dikidak bagi di h sisa yu hoi ke jing le research jonga stage tan jentia pitip UL research jong ke jai benriu ke jongi research jong ke jai benriu jongi udai umama ha ka jingat ke jonga ha ke jinglong tenrai ke jongi umama udai research jong ke jai benriu ha ke jing pule jonga ha banga pule kham tam yikito ki badang long ha ke niam tenrai setai sejantia ukni udai research jong ke jai benriu ngadang keren berarti leader jong ke KSU na benta ke ILP ngong iki kawai kabalai bengi hapen dawana ke sarkar India kelong bengihi hagijingwan jong ke pareng ngila do no yaw ILP jongi ubadai ukni jong ke yin kani nga supasat khnang bafin perkhat ba hoi hakani ke jinglong ke partai pemerintah pila banong deu tu doktor la ban keren bi tang ngong wat ya ketenrai ngakan mau ha ya kawai ke jaj benriu hari Afrika kaba kawai ke kot ke mongau pule kaba ki ong back to the roots pai ya la ke jong ketenrai mdei tang na bata ke jaj benriu khasi u khasi u jaintia u bodon hakani ke thain ke jongi swaban poi ke jingnang jing start swaban poi phareng u im halaki jong ki kejat don kam yano khot iki samla hagni kapur wat hoi ki phareng gila ini handrei kejing pengamu phareng hajing mut jing berkhat ke jongi kene sa hadu gini gisni kawai ladam yok kam sarkar ngiong ngim don kam kiriu temen jongi kim sum don kam yo phareng bani rap iki ke kam ke jam bagi dim ai begini ke hagani ke sni kumbung ikan mau yo niu riu krau jong ke ri ke jongi bangin ngiru ngin sim yigini kerai ke bangi dei ban phaidin ban pej kumno ki riu temen jongi ki im hagani ke ri ke jongi dagini kintin ki bakhandiat sia jarmo